ka Pyrthei TV. Kipulit Jangkari Bhoi District kila kem ya sangut kibriu kiba subadon kti ha ka jingpen Pyrthei bom IED ha themator ka barang suggestion ha East Khasi Hills District Shillong. Ya kini kibriu na kalyang kipulit kila kem na than sning ha ka mit singin kong. Kuman syukdaw hang ni ba ka jingja jong ka jingbem Pyrthei bom IED kala ja ha ka mit jong ka khandai trik Lber. Halor kani ka jingsha kem kipulit kila yo ru ban kurup ye kitiar kitar kibala suba ba kidei kibala penan kam ha ka tei ka jingbem Pyrthei bom berkini ki sangun kidei nakathan sning bala ra no eki Shanongpo police station but ansara eki sha district session judge court Hanongpo. Kasengking atyar neutral National Liberation Council lingba ukurwa bala pha ashkila Pyrthei Khubor ha ka khatwei trik Lber arasa apusau da general secretary kam publicity secretary uba asan kupa nongtrau ula penramjur ya ka jingkem jongki pulet ya uba tarsan namba da ka basu pharap ba udei ubadan kti ha ka jingprim Pyrthei bom ha them ya maulong ka channel si kala kno ru ba ka ni ka ditang ka buitrekam jongki pulet ha ba kim yok sai ban kem yano ru bat ong ru ba uba tarsan udei tang udukhat ubadan benta ha ka mi jinga kran ya sung bat umde satya udukhat aniu nongkrshan jongka channel si ka district and session judge is Khasi Hills District kala ai bor shiposngi yiki pulit bikin toket yoba tarsan lamba bat yoba iba kodo nongplu kibra shakem ha ka bayadei bat ka jingpen Pyrthei ya ubom IED ha ka jaka yang boss ha them ya maulong ha ka mit ngi sajan ka khandai trik Lber ar hazar arpusau Superintendent of Police jongka East Khasi Hills District Uritu Raj Ravi ha ka jinga kren bat ka bati CTV ulaong ba ka jingkem ya uba tarsan lamba nadauki bat yoba iba kodo nongplu na malki kadai halor ka jingyo sabut ka baklan ka bapintikna ba kini argut kidi kibron kti ha kani ka jingpem Pyrthei bom ha them ya maulong shu ulaong ba kinu kibriu kibron kti man ya sala ha kani ka kamrunar ki pulit ken hab ban kem bat ban tian bishar ya ki katkum ki kendon jongka an Takshisngi hadian baka Sarkar India klapen mi patba ya ka rule jongka Citizenship Amendment Act arsa khandai Kanot East Students Organization kabalong kashatri jongki seng phalang Pyrthei kathan chatela mi ngi ha ka khat artrik Lber arsa apusa kalathang ya ka rule jongka ni ka an hakmat umot sanam baratei da ka Khasi Students Union ubran hakmat ka office rekam jongka Meghalaya Board of School Education halo la shumya shillong ha ka jingthang ya ka ni ka rule alam khmat da chairman jongka North East Students Organization uba Samuel Bijarwa rangkat ka jingsin ranlang jongki noyalam ka Khasi Students Union kidkhot jongka Federation of Khasi Jaintian Garo People but kiwe Umentri rong ba ka Jylla konrat kongka sangma ha ka khat artrik Lber aza apusa uloong ba ka Jylla Meghalaya ka basha kudup hapok ka khnit ban riu jongka Citizenship kari India kala lain nakikendon an jongka Citizenship Amendment Act ar hajar khandai ha ka jinga kren mekla Pyrthei Khubor umentri rong ba uloong ba ka ni ka an kamtri kam ha ki jaka ki bam hapok ka schedule area ban nalor kata ula pentikanaru ba ka ni ka an kanam kata da lei ru em ya ka Jylla Meghalaya Menteri rong ba ka Jylla konrat ki sangma ha ka khat artrik Lber arsa apusa uloong ba ka jingdawa ban pinkinria ye ki briu ki basa ha them ya maulong kamde satya ka basuk bat ka bala ban chulia no marmar menta namar ba ka dikaman ka bala kelan jerwat bha hadu kata bat nalor kata ka deiru kamat ka bala sa teng la slem bha ha ka jing kran kala Pyrthei Khubor menteri rong ba uloong ba ka sarkar kala shimkhya bha ya kini ka kam ka bala poi artat shakabakut bat shen ki patba kinsa yoi ya ka jingpen kenria no ya ki briu ki basa hatham ya maulong Umentri rong ba Jylla konrat ki sangma ha ka khat artrik Lber aza apusau uloong ba ka sarkar Jylla kana mailat satya banti ya uranium na ka Jylla Meghalaya lemda ka don shwa ka jingbishar ka babnia katkum ka jing start science ha ka jing kran bikla Pyrthei Khubor umentri rong ba uloong ba shwa bikin shim ya ka nugu rai la ni ka nugu sinjam ka sarkar kan hab ban shong perkhat bha bat ki kun hun ba Pyrthei namar ba ka ni khata ya ka jing em bat ya ka koi ka khia jongki patba nong shong shnong ka Jylla urakam esang ma ubolong menteri ka sarkar Jylla uloong na ka benta ki MLA karansan ka bapaka banya theriata ye ki jing e kadai hayeng darbar thau an hanrei surong bat ka jingkar kaj surong kanamla da lei ru ban shnai ki rul ki an ha ka jing kran bikla Pyrthei Khubor urakam uloong
ba kumudukhat jong ka yeng darbar thawan uyoi ba kaduna bha ka jinga shimbenta naki MLA jong kalyang persha ha ka darbar mangtenka barang shudam longshen badu ongru ba wadu MLA jong ka Voice of the People Party lo sha e marwai haki MLA jong ka party haba uyeng ban keren hapo yeng darbar thawan namar ba amdan satya menuru ba ajing kershanya u hadin ba ka sarkar klapin bena dan penteri kamno ya ka Citizenship Amendment Act puk klami ka jinga ki ha Assam kiken hun seng ba per ki badan palat lai pauteli klami cha surak bantang ya ki kot an jong ka CAA nalor ki seng bhalang ka kenhun jong ki seng san Pyrthei ki badan hakalyang persha ka United Opposition Forum Assam kalapin bena bakan pelong bun ki jinga ki ban persha ya ka CAA ki sarkar Jylla ba per hakathan chitela mi ngi bat hakiwe per ki benta jong kari kelapin klan ki bor pahara yo kami kanu ka jing huri hura namar kani kaman kiwe per ki Jylla ba ki kenhun seng bhalang kelapelong jinga ki kenthum ya ka Nagaland ka Mizoram ka Tripura ka Meghalaya bat ka Arunachal Pradesh uminti ba ka Assam uhimanta biswa sarma wala kentat ya ka jingan tho ki seng bhalang ba ka jingwan tu ki bari kan Jyllai bha namar ba la penteri kam ya ka Citizenship Amendment Act uhimanta laong ba anamdan uweiru uban yorong ha Assam lada umle ya ka National Register of Citizen bat ula kobru balada kata ka jingkren jong u ka bakla un resign no na ka shuki menteri rang ba Marsin pinmi ya ka jingpin bena penteri kam no ya ka Citizenship Amendment Act ka sarkar kalapha ya ki sipai bakin yat pahara haki benta ba pher ka nong ba Delhi ka badai ka benta ka ba khambun ki jinge ki ka sarkar ka bun shu ya ki sipai khnang ba anami kanu ka huri hura ki MLA jong kalyang persha ha Tamil Nadu klaberngem ba kinam aila da leileiru ban penteri kam ya ka Citizenship Amendment Act ha Tamil Nadu namar ba kani kan wan rapen ban ya ka jinga pherniam ha pedeng ki nong shong snong jong ka te ka Jylla ka Communist Party of India ka laong ba kan snok tilang bat ki wei pat ki seng ban ya ki persha lada ka sarkar India kan penteri kam ya ka CAA ha Tamil Nadu kinong yalam nyam jong ki Muslim ha Uttar Pradesh kila kentu ya ki riung ngai Muslim ba kimde satya ban ki win halo ka jingpen bena ka sarkar ban penteri kam no ya ka Citizenship Amendment Act bat kila kenturu ba kimde ban singap ya ki Khubor hamsaya ki bala ban kata ya ka shongsuk chongsan Chairperson jong ka Islamic Center of India ubadai rudkot jong ka All India Muslim Personal Law Board Maulana Khalid Rashid uloong bauladap manyakran bat ka sarkar bala kularu haki bakanam dan satya ka jingkata ya ki Muslim ki basyong ki basa ha India menteri namba adu karin Narendra Modi la pelat ya ki project ba per ki ba palat ya ka shila klur tingka na ka benta ka Ahmedabad na ka ni prapusan hajar klur tingka ka debit thik na ka benta ka tanat rel ki project ki ba Modi la pelat ha Ahmedabad ki dei ki ban yarab ban penyok kam yo jam ni ki samla unang yalam ka BJP na Haryana unayap saini ula syajid ban long kum menteri rang ba bathma jong ka Haryana badun bam smai menta ka janmi jong ka sngi hat majai usaini ubari MP balami khmat ya ka Kurukshetra nrela jin menteri rang ba yu hadin ba Manohar Lal Khatar la resign no hadin ba la shong hakari ka shuki la khandai snem kanthi atli ki yin ki badan hakashnong ki meitei hakhapu jangka Manipur bat Myanmar kila sha thang hakate ka jingja amshim la dan bemensau namar ba ki brio na ka dikashnong kwata khunu kila phetgrad ban ri tengan shakwata khanjau kabdei sakawai per kashnong ki meitei kabadan marjan berkate kashnong ke Israel klapelan san punriwat kinong Palestine ki brasha kem hakapor bakalet ben khinra hagi benta ba pher jong Gaza Strip ki bor sarkar jong ka Palestine ki lakam ba ki brio ki ba ka Israel klapelan ki dan ni kidak mensau bala ithu ba ki lapen stam ben yaki ki sipai Israel ki lakem bun ngot ki brio ha jing khinra le no jong ki ha Gaza ba ha West Bank Secretary General jong ka United Nation Antonio Guterres ulakentu ya ka Israel bakan penkut no ya ka thama ha Gaza bai ulakenturu ya ka Hamas bakan pelat no ya ki brio ki bakala rakbor khenang baka jingrakhi ya ka Ramadan kan ya be yarenti uloong baka Ramadan ka dika sngi khu jong ki Muslim bat deben aila diki bakin rakhi ya ka sngi kerpang jong ki shu uloong ru bakam Islam baka sngi Easter jong ki Kristan ru kala jan poi kumchu ru ka Passover jong ki Jew ru kala jan dei bat deben buram lang ya baro Presiden ka Pakistan Asif Zardari ula penbenabun ya ka nam First Lady jong ka Pakistan syaka khun kan thai jong u ka Asifa Bhutto ka nam First Lady ka dei ka baju ai syakalok jong Presiden jong kanu kari
Henry kalok jong sadari ka benzir bhutu kala syaksiat yap house name arachar hinyo. Ban amarba tre shong lok shu ularai ban ai yakanam first lady un ai shakakhun kanthei. Hakapor ba sadari ubat kum president ka Pakistan nadu usnem arachar phra hadu arachar khatlai. Amshim nadan first lady ha Pakistan. Kahiti kadan hapre ka jingkan art ka bajur namar ka jing herthma ki kunhun ki runar ha ki babun ki chaka kum hakaka lingsun ha thanat pulit bat ha phatok hakaba de ki phau hajar ngot ki koidi kira lai phen. Lapin khi win ya ka Haiti da ka kunhun bayalam daw officer barem jong katnat pulit ujemi shariza ya ubala tipru kum u barbecue. La khotsin yu da u barbecue namar ba uthang em ya ki brio bat u bamdo ya ka met jongki. La sapriang ru ki dur bat ki video ha social media baka kunhun jong u barbecue ki thang ya ki brio bat ki bamdo eki. Kajing Jylla ki samla puli na India ki balit puli sha Amerika kalalong shaba palat berkat kum kajing ken lalap batang hapo shisnam kajing tu ki samla India balit puli sha Amerika kalong hadu lai %. Kajing ken balapen mi dang shen kapen i bagi don arlang sanpo hajar ngot kinong India ki ba puli ha Amerika. Ki babun kinong India ki ba puli sha Amerika kadai namar ba ka sup yaki bakin yo kam yo jam lada ki don ya ka kerdan degree ka bana Amerika. Ki wei pat kiri ki ba khambun ki samla puli na India ki kenthop ya ka Australia ka United Kingdom bat ka Canada. Tigitu kinong ki Khubor hakimat kimat mandaski. Khublei.